Biang ya karokwe. Hadian ka jing o jing nam jing kinong rap halor ka jing khang tala no ka rupwe ka bayara ban kit jing kit ikibrio na kithan rang plang bat mau slang hene ka sni na kalyang ka Hill Farmers Union Central Body hapo ka jing yalam jung ba Alphon Bird Carson Teo harengkat ka jing senran lang kinong yalam ka HFU lat kerhong unit bat mau kenro block kila hiar sekini kisnong ban sakhi hi dalade ya ka jing e bakini kinong rap kiman na kalyang kinong rap kathan kibo ka jingker pa de kibor badai pet ban pentre kam biang ya kani karupwe khnang ban pensting bat pensuk ya kalit kawan kinong rap bat kibriu kathan Tip bahaya ka daw na ka Henry kisutip bala khang talano bat la pensangi no bat penya ya ketika rugwe na kaliang ka Hills Farmers Union ni julong kasti ka jinya daw na bat kinong rap ban ni julong ru kinong pet perman hakamta ka bit ka biang ka bat kinong rap kumta hakabadi ba kani ni kwa ba kibor ke bahalor bat hadu ka sarkaro nga pha igani ka kubor bakan pet igani ka jinge ka baginong rep ke jungi ke kendo khamtam manta kala de ka pori ka bangin phano iki sansar nang ne ban punya chaki yogi hat ke jungi ban kit da kamet kalong ka ike ka ba ngim ka kajuk ka mi hak jo bat ka bangim la ban pediang te namar kata ka daw nakaliang jo ka Hills Farmers Union ni pha igani ka strong message ka sarkar bakan pet bat ban jungo igani ka jinge baginong rep ki basong ha kani ka rang plang ye kendo ban ni kerpat da kami siam juga jing sngoret ban plebe yang ya kani karugwe nang ban pensuk ya kinong rap ke jongi ha kani kathan Biang ya karokwe.